Kublaya pi baro, nakapor siya kapor, lengba ka ni karensan, kabalong kalat kalenti, banyo banyakren banyak pensngo, bat banyak pasat jingmut, banlong ruka jingmun toy, tangka jing pendap rukom, hakum ka ni kaporu, kalau kapor kabak kerpang, kabanginum la ban poi perkat, haba pinyo iya kemat jonga. Ikong deboraan sila, kumulay sibun kong debo, ya kapor jong pi, mapila menyedon rengkat, nak bentak ni program, kapakam gerpang ila banong. Bat ikong deboraan sila, ilong sisya, kariu kraw jingmut, kapapen lakar giu, ban perkat pat ya kalawi. Kumta, bak an pai siya nak bentakan ni ke program kabak gerpang. Kong Deborah, kendiat ngasih kuat, tangwa pin sulam kesai, ya ke jaka puli jong pi nang nubi pendap ya ke jeng puli, lah kalau na school, ha college, bat akakam ke fitri. Di ngasdang ya ke jeng puli jong nado dang rin, nado kelas A hado bangat pendap ya ke matrik, ha ke school KGP Girls High Secondary School bagi latip mentah, mencuba kitip kum ke KGP Girls High School, but haki pojong ni kadang don ka signboard ka bathok KGP Girls High School, formerly known as the Wells Mission Girls High School. Ki nong mensuale ki tip kum ka school kentai namar ka de jaka puli tang jong ki kena kentai. Mo nga pendep ya katu ado matrik. Na house name khat kendai spa nyo punyo pendep matrik. Nang ta nga join pede ya ka PU haki tu ki por ngidon PU. Nga join ya katu ka por PU hapo St Mary's College. Ndang alapa sa PU na St. Mary's College nga pendep pede kat bangarang up ya ka result jong ka PU ki dan sister na po St. Joseph English School ikat yang nga ali yarab yang tu ti hadien mga latre yang tu ndang alapas nga yo result PU nga pas nga join no ya ka BA hapo Synod College night night kadang ka night ayu night shift ti nga late ka night ayu night college hang tu ban nga pendep ya ka BA jong nga na po Synod College Shalom, kumta. Meno pat de pirung pat syaka kam jong pila ban kan mau kasnam yu pirung ba pila yo kam pat de. Ngarung syaka kam jong nga ha ka khat khandai tarik jong u August khat khandai spa prapuwe. Ngarung syaka kam jong nga. Tingat ha ka po ka Department of Telecommunications sa katuka por kitim. Bat mentati kilatip kum ka BSNL. Tingat tray hang tu hadu ka art pu fratarik jong ubnai February ar hajaspa arpo way masyong tayak arpo praterik rempang arpo way but kalalong sisya ka jing sakri jonga ka bejrong bahan namar kalong hadu life hukandai snem siteng ayo ban ai bha ka senyang bakrau bahasa ka jakatri yo pi sodap mana ka jing so ngadap dan ki e yo pi i ka jing per ya ka rukom tre ne ka work culture ngila ban ong dei markhmat ba pi kum ni haki snem go pi tre ba akan ni ka juk ba menta pi hagi por jongi barok hagi bangi tre ki long bait bangi hap tre de kiti nginda ngimpat tip kata kaban le kumenta ki xerox machine ki dande nginda kwa ban copy ka nugo city ru ngi hap retype yang ka to ka city ban ngi sa ai pede copy tu kumta signature eligible si mi bait kum tu ti kata ka jing kata nang ta sa kawai hadin ki wan mi sa ki xerox hadin suki kiwan mi pada saki komputer dan dalami komputer lete ka kam batrai da kakti kala aduna sibun ken di ban ya kipor ban ya ken ba kipor hiba mentali lete ka kam ka ban ong ban tho da kakti ti la khamnyar ki brio la ya le be da ka ki ban tho siti ru bun kila siapa da ka email kila siapa da ka WhatsApp dan kam su ban para kala per ken dia ka to kuli sibun gong di pura namar markmat bat pi kani kalong ka bakam gerpang ka ba pisngu tu i balai piu dan hakani kerensan dia kumangi te pila dai sisa ka brio ka bam pim simla benut lani pim simla tengkai ya ka e ka ba pi don hala kamet la jong lani ban ai bilam sikiwe ban yo ya ka jing im
habang kiyo ke jing im kadon ke jing kermen pat ya kalong yen long sem jong ki wei dei Hoi ke tingin sutu bahaya kan ke jing koridor kebangi baro ngi ong mo hisin jaw ko snam kalong ko koridor bah ke jing imprio ti menta pat kong debra habang ye pai sakani ka phang nei ka ei ko penlong ye pi ba pintur sakmat lani ka ba kersai ka donwot jong pi ban pen ngau ye pi ya kani ka kam ka barat ba ban ya no senyang lem dakasnam jong pi PE ha kabaning kong nga habang atray po office ti kumba piatip bero ni si don ki trade union ha po office ti kadon ka snem ha ar hajar san ba hakaling ho snem jo ka trade union jongi ka ha ba ka arpoi trade jong banai march ti hakaling ho snem ni si ele ki program ki ba per don pensak jingkin mau ya kata ti ha ka to ka snem ti ngam tip ka ka ba mi na ka do no jonga maong ye ki mo para leaders mar nga ronga dei iwei na ki leader na longkum ka district secretary na ka benta jong kani ka state jongi Meghalaya ti ka ba pen mi aka do no jonga nga syong ki tong in le no da kanu ka ba compare ka ba kanum long ba kan sulong ba tik kerpang tang na ka benta ki dong tray jongi ti ngin le ka ban ngila ban yarap ya ka imlang sa alang hakani ka state ka jongi ti ki perkat ting nga tong in persyang no da kata ka jing blood donation ti kumtan da ngila ya keren ti kila IT hanga ki ong to pila awan ra sakmat ya kata kapang ti simti ba pin bed pin biang ti ha ka prang ru ya ka kam ngale ngi to ka city ka ngile apo Pasya Institute ang tai po regional blood bank ha ka to por ibade in charge ang tu idang day I Dr. Nongbri si Nongbri Dr. SS Nongbri Dr. SS Nongbri Sanjeev Nongbri itu iba raikoi bri dang day itu dia ngale ikan du kidang don kijong Dr. W Dakharu ang tu ngale ikan du ikla ya kemen kila lile ban ngila pelong ya kata kajing ais nam kai mo donation kumta bat ngaru ngala long ka wei ne kita kata ka de sien jam ka baningkong ka ba nga ai ka ba nga sedang ti pitip hadin baladep nang tu ti kadon si TV kata ka satisfaction kata ka jing ngau hon na ka mensim jong pi balay ya ailem balay ni perkan ba kasnam ublay uai yengi mo di balay kengin benut na katakan real nyolita ka badan ka medjungi kinshim ita ilai spa san po ml kin diat kinshim ti kata ka jing shim jong ki shim kin aya kita ki badan kam tingim tip manu banyo ay kata ngim tip kila banyo samla ki kena ki kelung ki temen manu la banyo ay kata tin re ka long ngasngau ba aka jing kata ka jing skohun ki mensim jong ka long bang ngala la ban le ka babha ngamdan spa ngamdan hajar ban ai ban yaram ndrek kita ka bangadan ka ba ublay la ku krai ha ka jing im jongati ngayo ban ai kata ti kalong sisya ka jing sohun ka mensim ban ngai ngu ublay kamtam bau ai nga ka met ka phat ka bakoi ka bakhya kata ka de jing koridor ka ba umla ban siu chu da ka wei ni ban ya pen pat dei namar ba lada pi safe lani pi ai pi pene ya ka jing im jogi wei badon kam badang don kam ha ka long yeng long sem kala ban long apa pi ale ya ka jing ang nuot pi le ya ka jing thmu ba pim tip ka le chanu hendrei ka ta ka jing le pat ka long pan ban ka jing ker khun dei ting so tanat pa de ya ka ni ka sinjam ka ba pi bil ashim shisha ka sinjam ka ba ladangi perkat ya kata ada kesenjam ke bae banong nak akan thai brio bania senyang ya kasnam babuan menta ko musyo no kita pa senyang na kasnam na urang ba ru kan no mo hadin na ya ki por ki jing pang haru kom ki mi ka penlong no ya ki bor jong ka koi ka khia ban bu de ki sinjam banum la ban sushim kulmar ni di menta pa de haba pi sedang kata ka kambat pi sngodon pi skadon ko ya kata ka ba pi ong jing sngohun ba ka jing sngu e oble pila ban kan mau kumbakat no sien pila le je ka ka kam ka ba pi senyang ka snam jong pi kat kum ka jingkit mau jong ngati kandum dunai ka arpusan sin ladang bakala ngam tip yo kala palat ru namar ba ni kilabon palat kum tu nama dan usdem kum ba kalong rukom ngila ban ais nam ngi kintei man hadir man lakasau benai ti don ki por pede ki banga don us ki snem ki banga le ai quarterly ru
Mo kum tu si sin lai benai dong alik ai tambah syaban ni ai ti long syaban ai ti kita check kan ka BP ka nadong igay. hemoglobin ka tu kita check. Ti ka biang nadong syadong ti nga ai. Nga ai be na mat ba nga sung tu ba nga le ya ka nak benta ka jing ba. Ken klam da kami lenti ya ka jing yo nong. Ka kata ka ba nga ai menta ngan yo ayu ngan yo nong kin ai nong ayu yang kin ai pisai yang kin ai burom yang klam kami lenti kita berokot nga ai be habade nga mi na yeng ban ni tre nga poi sha blood bank nga ai snam nang tu nga salik tre kum taru kalap don ki kep ki banga le kata kurukom. Dek apor pila adep tu mar pili tre. Kam lili kamet jong pi. Ngam sngau di kasulong karukam bandal adep nang tu kila ai mo kila ai bam kum tu tabak kambun sin hi haba fimas ndap ai snam pi bendi kambun ka ka long kinu kikin jali kwet ken kasya ka dut kini katai ka tabahanga pada ngaso tenat bandi ka bat ki so ngaso tenat gitu kira sekolah yang ya bam ndai ki brio ngasi asngo ki ong ni menchuani ais nam ni ra ta ki peleng ki sau potli spau arpotli saki so ko dutli shenu nei la bam nga ki ai to ko peleng ka boy ngam jula ban bam ki ai ko boy ka boy ngam jula ban bam so ki ai to ngam jula ban tamba ka tengah di ar lai bilor ki juice ki tengah di ha to ka sngiru hayeng ngada ong kerpang minta ka asibet dami sa shet ka sarwamo na mangani ais nam makham sngo tenat ban yo di ban yo bam ka nu ko balong shit ti kambun long katingan kamet ndai banga ong banga so stom nga so tlat ndai long ngasngau tingen na matang hapde ar pusau kontak ngilayo ti kasnam bede da kawai kelawan pak gon pai biang pi ka basngau tanat ka tu ka jing ong jong pi mentan bat ka basngau shon ba pi ong kam dei banga kwa buram na mar kani ka perthei ka bangi pej menta mar khamat bat pi kalong ka ka basisha pi kum ka try pi kren ka dei ka basisha na mar ngi menta ngi ap itang ka jing onong ka dei klem jing onong mut umle te nai tai jing onong ka kalam sya ka buram te teng banyak ka ja buram ba kayap te dei hangi imat pakai ka jot mo kawan ka jing jot ka tharai ka kani ka kubur ka ba klain ba pi ai ba klem up ya ka nong ba klem up ya ka buram tienri kong de berap hadu kan karta ba pila apa minta sama pindon lais arsnem tam dei pila asyong tanya ka kam pidang ai ni meta ka snam jong pi syaka kum kesenyang ha ka blood bank ho ngadang ai ti hadin ba ngala syong thaj kum tu nga syua bangan syong thaj nga klem yo ban ai snem na marba nga sya puik sang ti ngi bala ju ai berabor mo bagi ong kita ki belon tri blood donor tingil atip hi bah bangi dang dep surgery kum tu teda kumnu ru sistem ni hap up syua ken ti nga klem yo ban ai nang ta pede ti hadin ka tu ngala li ai arsin ti men hakan niru hakatu ka wall blood donors day hakatu ru ngalet ngamut ban ai snam tang ba dang dep put benyat dang lai benai ngakelet no ngasngau kumba ngalakan mau baka dei hindru benai tamba ka jingmut jing perkat jong apa dia ngaso kumba ka dei tang lai benai tingan dapoi hang tu ti ong ngaput benyat ngong tambal adon lai benai ti momenta ki ong hindru benai ting ong kata ti lalong hau Oktober ngan sawan mo ngong yaki yang selek ken namar ba adu ka kerta ka ban hindru pusan ngila ban ai ti ngong kat ba bleu dang isen ban ai yang ka jing ko jing khia ka ba biang ti lada kalong lada ka biang ka jing thau jong ki na dong sadong ti ngan ai hadu kata kerta sautanat gong dibora ya kata ka mensim ka pidon banyak yakit lengkor lem dei kumagin gisngi ba mentangi ngisiam jing banyo kita banyak lengkor lem la kalong hakan nu ka pang ka dei tang ya ka maladi dei ndrei ma phi phim perkhat ya ka maladi ngacarai kan nu ka piyo ning kong kum ka jing hikai ban perkhat lem nak bentak kiwe don am ka ba ai ka ba penki man sim pi ba ka ne ka jing le na bentak kiwe ka dei ka we na kilat kilemti ba ka jing syakri yau para brio ka dei ka jing syakri blai don ka nu ka jing penki ka ba pila ya tak senjam to kala bha ba pi kum ka leader ha po ka association pila shim ndai don mu ki jing hikai kum na ki school na ki college ka pi puli ba ka ba tiet ki dong score jong pi ya ka jing don kam banera para brio
kat bangakan mau ti haki school ni college ru kim ju kham ya lami ki jing jing perkat jongi sya kata ka jing ai snam ndre ke e ke ba pelong ya nga ban ai ya kata ka snam ka long bang ngala yo snam teng ne ki wei hakapo ha u khat khandai spa khandai po ar ngala yo teng ken dia hadien mangala yo ya kata ka snam namar keman ong no kala long shisha shi minute shi de ki seconds kala long ka jing yam brio nakabenta jonga ndre ublei urang isen e ban penne ya nga ki kila ais nam yang dia hadian bekila ais nam dia ka tu kapor kampat dakta enreinda hadian nga perkat ngong ani ka snam jong nu syanga yo ka tu kapor po hospital dia nga perkat kumnu ngan le ken dia kumta ken ka ya terten adu tau sem kanai pu ar ka ya shan ka jing perkat jonga dia adu utau ar hajar san bade ken namar mdan ba hikai mdan ba yalam lenti mdan ba batai ken fi ba nda ais nam long kumno ke jing mentoy ken gibangi kinong ais nam kiyo kum juru kiba yo itu kasnam jongi kai ke jing mentoy be kiyo pi unong ais nam ru haba ule ais nam yo jing mentoy ti mentangi yo kum ba unchu ong no I kini ki hakak tinong wei mo nong ki first hand medical check up kum ka jing khia jong pi nang ta ka BP jong pi nang ta ka hemoglobin jong pi ka kham kong san ka biang ne em ka hemoglobin jong pi ban ais nam kumbang ye tip tharai ka hemoglobin jongi ha ka met ka de bandon khat r point san bangin de bandon bangin ayu ban la ban ais nam pi ti ngitip kenya kita berokot tin rei mdan kum kita kijing hikai ti dei tat hadu war hajar san balas dang ya kata em ngasatip ita kijing hikai bat ba kumta man kapor ngisi pelong ya kata ka ayu lingba ka association la ni lingba ka office ka bangadan rei kum turu ngasai ilai ai be ti ngasai ilai ai be ya kata ka rukam kumbamo nga dedicate ya kata ka jing ais nam haba nga kawan ka sikha jonga kadai ka sikha jonga ban dedicate ya kata ka sengi ngali ais nam no Ngali ai no da kata tala dei bano mo to tham ka mo nang ta pa dia kam ko koridor kin bi ale ti dah bangakan mau ya ka lingku snem jing yap jong email ru ti ngan ken mau ngan le ayu ken ni ngan bu sentiu si bu sentiu ru ngaso ko balash penjabo kay tu kolum jing tep namar ba entamo bu ayu ba ss utu baki ong ba si sentiu ula penjabo em response ya kolum jing tep ya kamariang ke ti ngali ai no da kasnam long ada dikit no pan ken mau ya kata ka jing ken mau buram ken mau ya ka ya email ngasili ai da kasnam kumta manu ken ban yo kat kata ka rukom perkat ngatharai balada dadon tang arbat laingut gumapi ngai kanum don chu ka jinglen yar nei hakini gisngi wa mentah badon dap tang na ka jinglen yar ba ka jinge ie para brio kam don chu katala di lupa ka we ka jinge ie para brio teng ho oi kuma syukran lengkut no mo sngo to met man kren re mban si ban kren dei ma ba ngasi sim makani ka deka karan san ka ba biang banyak kren dei teng ngi ki brio ngi perkat tang ya ladi tang ya ki khun la jong lada ki we kin yap rungim salia Dain em lakawan na du kinong sait an kinong sna an ngisna gi step gi jat an de bano to pen em ya ki we te imar kala klajuat ladangi je perkat ya kita ki sngi ka sngi pi ai da snam ndrei menta kumo ngono pat hangip ka sngi ka lo kum plan ya kejit ya ki yun penjabo ya kamariang penjabo se kamet kebenang social ke ju tenrei keba omo piru keba di kecikan mau gi megi kepa bagi dan syu asra pertai di tengi ka long tangka tangkum ka chule rongpong tangki rongpong dei kini gi jing le rongpong le nga kermen makani ka jing ye thu jong pi kebang ye semar kemat bat pi ba pi ong ha ka sngi kha nga ai da ka stam ladah kat ni ngi don sngi kha jan man ga sngi ngatharai kanum kerdu pak kejingyap kanduna dei tenrei kong debora kapor ka ya kapor ka nang ya menta te kajing ka kikam gi jong piu gi dong gi bakrau kini gi kikam gi bajar-jar ngala manong kani keren san menta kantip ayu ba ki beriu ki bajar-jar ki don ka benta ba senyang bakrau syaki blang salang te ke pa de ka kubor ka pikwa ban ai ka kubor ka baklang ba ya ka ri jongi ya ki jaj ben riu jongi bat kham tam ya ka ne ka juk ba menta ki khun samla ke ka kubor pila ban ai
Naka jing syam jo pi baka jing sko go jong pi. Nakajing sngau ko jong nga kumba pi ong mentaba mo nga ong bay pi baha kiskul njudan bahikai. Ti ka kubor ka baning kong ka banga kwa ban ong ka long baling ba kiskul. Kiskul ki day ban hikai ki kina ho ni tip khat prasnem seneng kin hap ai kila la ban ais nam de ki kina skul ti ki don kumnu hapo khat prasnem ho kinum la ndai ki day ban persyang ban hikai ki ban pen i ki ban pen rong ki jingmut jing perkhat jong ki yakata Ban pen sngau tu. ban pen su thu bahaya ki pi ka long lada phila ban pen rong yakata kham tam kum hakini ki por ki bamenta pi ka jing shir kai jong ki kinja jing di ki basniu ndai ti la ban pen rong ban brainwash ki kena kata kom kata kamut long kum tati kin light nya ki jing ayu basniu ki jing di basniu namar ndah bakila poi kata bakila ban ai kila li ai namar kasin jam meningkong ka ba andai hadian bakila li ai kin sas ngau thu ya ka jing sultanat ba ka jing kwa jo ka ben sim jo ki bakile na ben tak ba ti la dan mano ba baterwa la ni bakwa ban ya lam ya ki kita ki ban ya lam kin jajing di ki basniu kila hap an perkat ndai tang asin ru de ki bon sin hatu ngalong ne ban le ekani namar nga dei la u shinrang la ni ka kan taken nga dei unong isnam ubalet ta kamons ngo bahala di Pelai ya ki wei. Hoy ngalong ni man kata ikini kamet janga kasya ni MP di kataru kala along ka wei na ki sin jam ki beret ba banya dai ki kena bakin ngop aki jing di melian basni kham tam ko makini ki po man tai udrox pi ti ka wei nga kwa ban ong ki kham tam chi kun samla muang isi i menta ki kun samla ki don kita ki chocolate day ki don kita ki rose day ki don kita ki valentines day te ngasi ong ki menhaka lai potarik ru bangalet chanong po nabat ka pasya baka regional blood bank nang tai baki let ya katika school baki let itu ki lightly ki school hang thia po nong po ka alha english second high school nang tak tu ka Saint Paul English school bat ka tu ka we ka Christian English school ka tu hang thia po nong po ki let baki don ka program jong ki tinga ai ka motivational speech hang tu tinga kentui ki kena nga ong ki balai pinya celebrate birthday kum tu punya pelut dah kepisah la dan tang sangut sangut pinya lek kat nu kala long kecing mentoy nang ta ha kita ki rose day ki chocolate day hoat menta pin pat long re pin sapoi kita ka ayu kan sapoi kata kertamu gaong ni ngan das ngau hun ban yo i ki kena mo baki wan syakhamat la ni bangan yo ngau baki ni ki doctors kin ong ni ba pila keden kom tu ki kena baki la adap kata snem ki wan ba pila yo kata kecing pin ki na po mo baki wan man ais nam kumu kom hagi sikha kam nang ta pikin mau i ye mei pa pikin mau ki ba tanjong pi celebrate ya kata ka Valentine's Day mo dakba ajing imi ki wei yele bro arngot yele aisna mo kan long jingkir ku mo fi celebrate daka ya ka ba pinya ai rose ibe ti yele bro arngot ya aisna mo kan long jingkir ku kan mo ya piru nang ta ya ka imlang sa lang kublesi bun ekong de vrani ngang sangu hun ban ya kendu markmat bat pi bat kani ke jinga kren ka ba markmat bat ka kia ka ba pi pila ya samlem ya ka jinga shem jong pi bat nganget ba kumba pila la long sisha ka prio ka ba klan ka jingmut jing perkat ka jinglong men siam ka ba klan nang ta kan long ka jinga lam den ti ya ki wei kani kanum long tang ka jingkut Henry penban kan long ka jing sedang bat baro na lagi yang gisem aba pi pe ya kan ni karensan jongi nakapuar siya kapuar ngiwan ra ya ki kubor ba pero ki jinge syam ki ba pero bar ki jia peliu jingmut ba pero ndre ya kan ni ka snile kada kamlong kerpang ka long kemi ka bam sim la tengka ya ladi bar ka bam i angi ka maladi ndre ka ba ai ru ka kubor pi ki khon samla ka lawai bangi ong ki lawai ba but luom jong ari ba ka jai ben rio hatu ayungan ai le miki wei lada ublei la kerku kan ni kumlesi bun kon de bora sashi sen pat ba pi finang yo kamet ka ba koi ka ba khia kublei pi baro na la kirim pe yeng na mar kan ni ka program kumlesi bun kublei